Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kehenyo trap Achik National Movement kala berngem ban hiar de ki pau hajar ngot syakaput ban yapen ibor bat ka Asam lada jia ba ka Asam kandang yai peteng ban pentut ya ki trai muluk ki basyong basa hakaput habai keren bat presiden barangba jong ke HENM ubadairu ucaman jong ka Land Protection Cell uba lamprang karbani ulaong badang haka arpu wetrik ubenai kela lingkot arajar arpu ar ke HENM kalalait bantung mauput bat penyang signboard syasiliang kawa kupli handrai kat kum ki khubor layok jingtip baki pulit Asam kilalait jenratno uba lamprang ula ongru baka HENM kam sngodon ka jing bitar namar baka jaka baki penyang mauput kadai ka jaka baham hapo put usam ka Asam bat kani ka seng kalale khnang ya kani ban peni ka Asam baki breu jong kani ka jelaru ki don ka bor ban rung hapo put usam jong ka Asam kumta ula maham ya ka Asam bakam de ban peni bor ya ki nong song snong kani ka jela yo baka HENM kan hiar da ki pau hajar ngot banyak pen ibor hak hapot bat ka Asam. Habaya day bat kajing mi hubung por ba kiput Asam tang ting singi lawan ban jenrat no ya umau put mau sam bat ya ka senbot ka bala tung ka HENM Land Protection Cell jong ka central body men ka ar poetrik tau nai nakaliang jong ka seng HENM ka sobon ong ba kamton ching ya ka Asam ban jenrat mo put posen bot jong ka seng namar ba wat ya kentur put ya put usam jong kari kesi ba kentur de kadon yu ya ka bakan put lene kan jenrat ya mo put posen bot namar ba ka HENM ka khlem lek thung ka khnda siap jong ka ri kesi lek thung ka khnda siap jong ka Asam jala Asam pena takadau ni sutu ba ka habban put ka ban lit namar ka to ka bangi thung mangi kam dai ha po jong me klia ndai ka dai po jong ka jala Asam namar ni sutu ba wat ya ki put ki sam ki khandap siap jong ka nreu ha keleng saudong jong ka jala me klia kidang kentur put kidang muslia te kanno tam ya ka sanbut ng HENM membat mo put samba ngithung ha ka khanda ko siap jong jala Asam ten rei tang ka wei ng liang jong ka HENM ka pen pau ba ngim da so bitar ngim da so dom ya ka ne ka jing put no jong ka jala Asam jong plit Asam ya umau put mau sam ya ka sanbut jong ka HENM namar kadai ha kijaka jong ka da dai bangi lek thung sanbut ngi lek thung mau put ha ka jaka jong ka jalak mo ya ha ka jaka jong ri si kamot ada ki one put ki one pen destroy la ki one ban jenrat no imo mau sam kamot kan pen bitar bat kan pen soldom yang ko di samla kari tenrai tang kawai ngapa ban ong ba lada kini ki plit Asam kidang muslia kidang pendik ya ki paradok prasnam jungi ya ki parari jungi don keleng saudong jungi than bodar kaseng ka ong batang ne kawai padahal juga por balada jaba ka sorkar meklia menteri rangba jong sorkar meklia menteri rangba jong suara Asam kisim sting ya kane ka kamba kamsan jong le nreu kaseng ka banse bansa penbet ban lecha joi par jaka ku makhanduli langpi bat khana para baktu bat ngasukwa ban kan ba sai ki put ka Asam baka jingwan jong ka HENM Land Protection Cell men hakar petrek khante po wa ku pli bodar khante ginawan tak sepak mod kata kemud dai tang ki presiden bat secretary jong ki district bat jong ki circle kinit tenrai ada kini ki government pro artli government lanai lada ka sorkar preng te putulhi hapo ka jilam jong u
Modi ji batu Amit Shah ji ki khansting ya kan ka tauba jong ka chai pen reu kemut ka seng kala kan sa shemi senjam ban thiar selang pe bat ngin pen baik kumba ngin pha kumba arpho hajar ki pun tiar na kaleng keleng jong ka bin utra bat ngi sukwa mon ong ba hak ta por pada ka sokar asam kadang le ki kambi anya ne kadang pen I ya ka bor ban pendek ya ki perlu pusnam hang tak pol kan sei tungku bat kai ba jiang intep kata ka kerwo ka ba ka seng HM ka liat ka kan sai na banta ban pen I ba ngi kum je ben reu ni nom salia na banta ban ya dai ki lo siap na banta ban ya da ya pu sam jongkari bat ka jai ben reu namar pi ladangi kum ki samla harga kaya pementa ni simsting lana ngim su thu ya ka dor jong khanda ko siap ngim su thu ya ka dor jong pu usam kai ka banjia ya ka pateng ka bansaka kai ka banjia ya ka pateng pakip jong kari pakip ben reu te kum ka H&M lan ta chunsel ngim kwa ba ki khon ki seu jonga ki khon ki seu jong ka ben reu kin sa tim yangi ya kisah tim kin sangat ika jing jing jar nomor pi nalor pe jelam klea kalong ke barit adangi ailat ia kene ke jing kentur pot dan koskorosam adangi ailat ia ke jing wan kapsor jongka asam ia ki jaka ki puta jongka rim joben reu hangta klempet ngi sanarit narit chupsu nalor bang long ke barit ngi sanarit chupsu te nomor kata ka seng H&M ka shu kwa ban kerpat lane request ya ka jela asam nalor ngilong jela pemarjan asam le kliat ngilong ke pemarjan ngi khen ba ka jela asam kedai ka henmen lane ka para jong ka jela kliat ti subha wat nom kentur su yu usam jong ka jat reu hare lada pipen I sipen I ki kambi ai pikentus kentur ya pul usam no jaban reu ngi kum ka seng H&M ngi kan da basai ba ngim la sha ngim ban se ban hab ban pen I la ka jong ka bor ngi hab ban se ban ngi hab ban yada ya la ka jong pul usam ya la jong kan da basai long ka balong jia ka paja namar ba pi ni hapan perkhat ia ka pateng ke basaka ni hapan perkhat ia ki kun kiti jungi lada jia ba ka asam kayale shele ini kam di anjongka kamut hakas ni ka ba kum kisamla karingin pentai arpho hajar ngur ki volunteer na bentaban hiar stage po langpi ban thong mo pop san bot hangta kamot ngin se tungko ni kum ki samla kari ni la yarai ba long bolong jabaja bat ngim salia da pois no pot saunu no potro namar ba ni su tho ya kador jo khanda usia ni su ba kador jo put usam kador jo khanda usia kala rong hakitit nam jongi ki samla kari kala rong hakitit jabing jongi iwai pe iwai ki dikot jong ka jai kan reu namar dai tang ne ka dau bangim biang ya put usam uba tikna ngim don ya put usam ba pura ki parari ki paros nam jingi hante podar ki sulong lang kenyaman kapor ki susah pendik man la kapor tinamar kata ngim kwa ba bangindang yu isu nam nes kemat bagi parok personam jungi kin long langknya kin syak siap kin syak bom chatit kudasam kumbala jaha ki snem ajar sipau bat hagin ki snem gladap nim kwaso bagi paradok parasnam jong ke chat penreu kin mi snam halaka jong ka snong kin play snam halaka jong ka jaga bat kin im song sir halaka jong ka stit lane hakla jong kali kalau kai ke basusi lada ni perkhat ya ke balajia hak ni posnam ya laki jong ki dok snam ya laki jong pari hak tan boda namar pi
Kamdai su kasi penungkong baga sorkar Asam, bagi bud Asam, benusong Asam, ki pendik, bat ki le bahe, ya ki parari jungi hangti hepo bona. Ngatra da pidang kenmau, hagi tan langpi, hagi ni kisnem ladap. Omdai tang bagi la siap, kila siap ni jeng iem jong ki dikot benreu sama. Henry ki ju pendik barabor, ya ki pajbat ngusdong, ki peniap dusmon ya ki mat ki mereng. Ki pen jot pen prai ki marep ki jing thung ki jing tap te ni da baburam ya kane ka jelah ba marjan ba ni request ya ka Sorkar Asam itu Asam ba pimdai shu ban lek ba ngi kremen ba nanesh kmat kanom jashu ka jing ya ki pari jungi teh boda kamdon shu kejing pendek ya ki pro pusnam jungi teh pro kampon kamdon shu kejing pensenge ya ki development ada ka Sorkar jungi Sorkar meklia jungi kathe banirap stage po border but hakoi kalian kum ka seng ka padon ya ka jingkit klik ka padon ya ka jing kit ram ya ka omtang ya kendau ka siap omtang ya purusam henry ya ki longkmi ki longkpa ki samla ki parari jungi don hakleng saudong border jong ka jela meklia bat Asam ni kerpat ya ka Sorkar meklia balai jaba ka Sorkar Asam kadang pendek kan da pentut da ka burong ya i home minister jungi baremboy udi du chief minister jungi bap person song u Konrad u CM jungi bap hide ben pen ibor ya ka Sorkar Asam le kumbale ka Mizoram Government of Mizoram le mole ki pajba jong nagalam le mole ki rusnong jong Arunachal Pradesh habede berkene ke bentah om dai tang ka Sorkar om dai tang kiseng balang rei ngilong teli kawai ke kumba kile Mizoram nadu ka police department hadu kiseng beper hadu rusnong ngide belong kawai nak benta ban yada ya kendau siap jong ke jalala jong ban yada ya ke jong uput usam jong ke state le jong baik nuksai ki aman hagane bedang sudap jah Mizoram ada ka Sorkar Asam kawan ban tam yu uput usam jong ka jala Mizoram jayu tingirung kum ka H&M ngikot ki wer ya ka Sorkar meglia ngikot ki wer ya ka jait penreu ngikot ki wer ya ki samla kari ki klor kari ki sipai kari bangiru ngidai penlong kita bayar teli ngidai ben mix khmat ngidai ben long slur ya ka hok insya ngidai ben slur ban yada ya khanda siap jong ka jat reu ngidai ben long slur ban yada ya purusam ko jala khnang ba ka pateng ka paket kanom mat ke jing khnang ba ka pateng ka bansaka kanom mat ke jenjar khnang ba ki parari ki khondi ki jungi kinom sha place nam kinom sha pendek so kinom sha chat so kumbala ja ha ki next name plada kata kadai ka kerwa ke baka H&M ka penpau la ka kerpat sya ki khon kari jong ke jala mai kale nampak kwa la pen panjang sistem namang ikem le thong ha ka siap jong mele le thong saka uput usam jong ka jala Asam namar balai le thong ha usam jong ka Asam namang ikwa ban pen ibor ikwa bangin don ke jong ka bor ngi don ke jong ka jingklan but ni don ni hap ajing senang ni ka Sorkar Asam namar ba kum ki pajba ngi sutu kan EU yang i blai thung mau pot san bot ha jala jong ka Asam ke ba tang si kilometer kilometer kam don ladap higit punya ka Sorkar Asam kelak kelun kelak kentur ya kendak siap put usam jong ke chat penreu jong ke jalam kalea daki spa kilometer daki spa square kilometer ni dan sutam tang kilo kilometer maka lai ke Sorkar Asam kala kentur yo put usam jong chat penreu daki hajar kilometer ka Sorkar Asam kadai besutu diplit Asam kadai besutu
bangi kum kesamla kari ngidang sukun tor tang 10 kilometer tang dak 4 meter tang dak 10 kilometer te don ketu kecakap wangi menakane Henry perkhat kan pila de kat nos 1000 square kilometers pila lute pila kurup pila kentor yaga kendau ke siap jongkari perkacak benreu te Henry kentang iwai suwa banga penkot no yang kero kum ka H&M Land Protection Cell ba ka sorkar Assam soba klanak bamot lada pin kelas bamot en saya tengku hakwai par kapor ngilong di bala ready ngilong di bala kre na benta ban yada ya ka kendau ke siap na benta ban yada ya ka ri bat ka chat penreu ban yada ya ki paradok ki prasnam ban yada ki pari ki pasong lesilenter kapot bodar meklia bat Assam